Hagani kapor dan kapabrom ya u nangta ki nongelam ki bah khamat bat kumjuru ya bro ki khot jongani ka Kendra Hyper Martial Art ya ki kimi ki kpa badia bro ki bedan bentah ban por namar ngaju smotunat ban pencelur ya ki samla ya ki beriu baro ki bangai kendo banginong ki ba pikir hagabede bat ka kot ka khia ban sumari ka met ka phat tikani ka wei na ki linti ka bangila ban sumar ya kani ka met ka phat ka jungi ka kam kilan met ka jing smart ka jungi ban kilan ya ka met ka jungi ta ka bangile mare step ta ki bangile iki exercise bat kumta ter bangi train ikta iki kam kti ki jungi ngira ngirong kata ka irap ya ka met ka phat bakan ki kan ksar bat ru kaplong ya ka met ka jungi bakan sei ya ka sep baraba ngila ban pinmi sep kalong ka jing kerhu ka bakrau ya ka kot ka khia ka jungi te ngawan hangni ban ai men sim la me phi kum ki nongelam jong kane ka club ka ba phla ai kerteng ka Kendra Hyper Martial Art ai men sim ru ya phi paro ki bedan bentang ni kum ki khat baru ban ye kentu kan pham bagani ka detang si benta jong ka jing im yo ngi klet yo ngi la shi plate jimut than tang hagani yo kadon ka jing su thu bakla baling ba kani ngani yo kam ngani yo jam ngani yo kam sarkar desi kata kanong ka jing su thu bakla kala bandan kala hateng tenrei kamla banlong ba ngini khmi kam sarkar lut nagani tenrei la rangi penchitom la rangi minot kanu ka benta lani haganu ka discipline lagalong ka basketball lagalong ka badminton lagalong ka football haganu ka discipline ladangi ngila penchitom ngila penjanai kala kalinti ka donni te ngila ban shimru ya gane kum kawai na kilinti ka banga ngin penlien ya lele bangin yo ya kamet ka phat ka bakot ka bakhya daga bangi gi snuthu bagade shipor ka banga yo bani shimenta ka ba ngadang yo la klemda eno ya ka puli ka dangli ka jingi klemda eno ya ganu ka lat kalinti ka bangi yo aga jingim ka jingi bangin kershan ya la ka jong ka jingim namar teng ha ka jinglong priu ladam dan bapen snuthu ladam dan bakentulem ki kimi ki pa jingi li bapli kan nugen snuthu mo ki snobo we blale ya kani ka pental ese kani hi kan ai jing emingi kani kan ai kam ai jam teng ki kimi pa ki shim da karamru te don shipon ki ji kai ki bedon kam bangin snuthu ki don kam ban hi kai ki don kam ban pen snuthu kam dei banle ya kanu da ka bangi khmil ti bi pakata ka kam ka bangi ngile kanai ya ka kam ka jam ha kisi ki banon regalong ru kat kum ka sap ka bangi jon la bandan na pring jong phi ki banon ka sap ka bakar pang ha kani ka banta phin kiu om dei tang ha kirin san ha kisno ki thau kala banon ka rin san ha ka jilla lani ka rin san ha ka ri india lani ka rin san ka balong ha kiri jong ka perthei kata kala dei ka wi ka level ka bangi ngini kren te namar kata ka daw ngasiko ban pen kan mawi phi ba kadi ka wei nagi sin jam ki ban pinti kana bangin yo ya ka met ka phat ka ba koi ka ba khia habangi pinlien ni ledi ban kilan met lagalong ban lek kai step ani ban le ki exercise ngila ya dalupa ya ledi na ka jinglut ka bangi ha ban pelut ha ka kot ka khia laringi jaito ka met ka jingi ka jam bat ka jingpang ru ka yo lat kloi ban trikam ran ka ka jingpang kanum la ban le don bor kata kala along lupa ka jingeda karukom im ka jingi ka lifestyle ka jingi kini bro kinong ki don kamingi bangin snuthu te snutrat ban yo snow ya ka jingkren nagaleng ka snong ki ba kren nagaleng ka snong ki la shim ya ka jingkit kli ba kinum ep kum ka club ka ba ngi suthu wat kinong pania jo ka club ru ki pan paw ba ki hap hapo ka jingpe ka jingkmi jong ka snong te kalong ka ba snutrat ba ladon ki ba bakli namta jungphi bakinumi ya gane ka klop ka jungphi banginget baka snong kan le kumta kumbakila kren ha gane ka por ka bamenta
te ngakit bok ya kinong punya jong kani ka klop ngakit bok ya pi ki khot baro ki bi shimanta hagani ka klop ba pinang e kiu ba pinang ya pau ya kata kanam pinang yo kanam baru bale se kandon kalat kalenti ya ga jingem ga jung pi ble hi un ple lat ple lenti ya ga jingem ga jung pi lingba ki jing treish tom ki jung pi te tang dai ni ki kentin ki ba khindiat ngai khuble pi baro ki ble don hani ka por ki kinong punya kham tam ada kitbok ba pindan ni ka men sim jaga jingket kli kumno bangin sandur ya kini ki hap kiberit ki jingi kham tam ba kin wandur hagani ka klop ka jong pi hapo ka jing pet ka jing khimi ka jing pi khnang ba kandalong shisha ka jing kurkhu ka jing man toy nam ta ka jing em ka jing ki tang na gini ki kenten ki ba khandiat ka kit box sai sien ya ka klop ba kana kiu shoprang nga ai khublei ya pi baro bat nga penslur ya pi baro ba phinang ya beteng ya kani ka jinglong ka babha namar kani kan yarap ru ingi bengilong kinong song snong ki badan ya kata ka discipline namar kani ka wanra ya ka jinglong discipline na du ka jingmut jepkhat ka jungi haba ngi wan hangi ngi yo ai ka jikai nganget ngi hikai ru wat ya ka jinglong mo lada dan na prengi khna ki ba kham dom bi nganget wei pikela ru ka klop kio ai ka jing sneng ka jing krau ban pani ba kata ka jinglong kom nong ka badai namar kanu kanu ka thama hi haga jinga khun ngintang khamle shitkhli khndiat labakla kani ka kamle kani ka jinga khun ni ngintang kham shitkhli khndiat yo u wele pasha banang ban pendom pen shitkhli tang ship tang la bun pa khruit sarut pani pa khruit haga chaga padi ban khruit takadaw nganget kini kini kai ki keren ya kata ka bentamo ba ngide balong jai jai ka jingu chup khat kata kan yarap haga jinga khun ga ji te kuble shibon saisien ya ka jingkhot sungba ka jong phi bat kuble shibon ya pi paro kuble nek porum ta kuble shibon kuble shi hazar